Ka opening ceremony jong ka FIFA World Cup 2026 kan sa dei lashai ka miet 11 tarik Jun ha Estadio Azteca, Mexico. Ka jingïalehkai kaba nyngkong duh ha kane ka World Cup 2026, kata ka Mexico pyrshah ïa ka South Africa. 12 shiteng ha ka shiteng synñia. Bad ka opening ceremony kan dei 90 minit shuwa ban sdang ka jingïalehkai. Lai tylli ki opening ceremony ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Kata kawei ka dei ha Mexico, kawei ka dei ha Canada, bad kawei pat ka dei ha America. Lashai ka 11 tarik Jun 2026 ha Mexico, ka Shakira and Burna Boy kin sa perform ïa ka official song jong ka FIFA World Cup kaba kyrteng Dai Dai ha Estadio Azteca Stadium, Mexico. Nalor kiwei pat ki artist kum u nongrwai pop jong ka Mexico, u Maná. Nangta u Alejandro Fernandez, u nongrwai na Mexico. Ka Belinda, ka nongrwai na Mexico. Nangta sa ka kynhun nongrwai ka Los Angeles Azules bad ka Tyla, ka nongrwai na South America. Ha kaba kawei kawei ka nongrwai na ka ri kaba khun pyrshah kan ïoh ban shim bynta. Ha kaba lashai ka miet ka nongrwai na South Africa kan sa dei ka Tyla. Katba ka Taylor Swift wat la kam don kyrteng ha ka official jong ka FIFA, hynrei kan ïoh pat ban perform lashai ka miet sngi sdang jong ka FIFA World Cup ha Mexico tang kumba 10 minit eiei. Ka Shakira kaba la rwai pynshongshit ha ka FIFA World Cup u snem 2006, Hips Don't Lie, kata ha ka ri Germany. Waka Waka ha ka World Cup 2010 ha South Africa. La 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 ha ka FIFA World Cup 2014 ha Brazil. Bad Dai Dai mynta ha ka FIFA World Cup 2026 ha Mexico. Katba ka FIFA World Cup 2022 ha Qatar kam don official song jong ka Shakira. Hadien lashai ka miet, tang hadien ka 24 kynta kan sa don sa ka opening ceremony ha Canada, ka jingmih madan kaba nyngkong jong ka Canada pyrshah ïa ka Bosnia. Ki ban sa perform ha Canada pat ki dei kum u Michael Bublé, Alanis Morissette bad Alessia Cara. Hadien kata sa kawei pat ka opening ceremony ha Amerika, ha ka jingmih madan kaba nyngkong jong ka Amerika pyrshah ïa ka Paraguay. Ha ka 13 tarik, ha ka por 6:30 mynstep katkum ka por jong ka ri India. Kata ki ban sa perform ha kane ka opening ceremony ha ka ri Amerika ki dei Katy Perry, ka nongrwai na ka ri Amerika. Nangta Future, nongrwai rap na ka ri Amerika. Ka Lisa, ka nongrwai rap na ka ri Amerika kaba ka tynrai ka dei na Thailand, ka ban sa perform nyngkong ruh ha ka World Cup. Bad ka Marilina, ka nongrwai na ka ri Paraguay. Kumta lashai ka miet sngi 11 tarik Jun ngin sa ïoh ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka opening ceremony ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Bad kumba phi la ïohsngew ruh ïa ka jingrwai Dai Dai jong ka Shakira. Te to ngin sa peit ha kane ka World Cup mynta u snem 2026, la hato kan shongshit ne em, kaba ngin sa tip ha ka opening lashai ka miet 11 tarik. Ha kaba ka jingïalehkai kaba nyngkong lashai ka miet kan sa dei hapdeng ka Mexico pyrshah ïa ka South Africa. Bad kane kan sa pynkynmaw biang ruh ïa ka jingrwai jong ka Shakira ha ka World Cup kaba la dep. Kata ha ka World Cup u snem 2010, Waka Waka, This Time for Africa. Te to ngin sa peit sa lashai ha kane ka World Cup 2026, khlem da miss ïa ka opening ceremony. Khublei shibun.